Simpat kami rusuk kemen ipi bro di mentak sengi kajing puli kadai naka sam ke basis pak pra mentak kajamit di shua bangin ya keran iki bro shua bangin ngan puli ke bible shua ba ngan puli ki dekot balato ka di mentangan puli shua ya ka ni ke ba i duai mentak kami ni pelongjung duai mentak kami di naka sam ke basis pak pra di ngan puli ru bat naka lendong ka ba arpun rio naka kitab jong sirak ka jing puli ba menem step namar ba bun ngia bun kam ti bang tre lai kam sau kam ti bun sien mla shu un plai ka por ti kerman ru phi baro khot ki ba pej bar bekersian ba ka youtube channel jonga nganget ba pin nang kham shai halakisngi namar ki baro khot kadai ke jingla ka jung blai hi na ka bentar jung im jung iwe pi iwe ti mentar sengi namar kadai ke sengi jung ka sengi blai ke sengi kerpang bala ke da ka perthe bro kowe ka sengi kerpang ki ongka sengi blai mo sengi sonde ti mentar sengi ka jung puli kadai na ka sam ke bas pa pra bat menem step kadai na kitab jung sirak na kal nong ba pun rio ti halor jong kini ki arteli ki kitab bat arteli ki lenong ki ba in skap mentak sengi ti tong ini perkhat tong ini puson hin ala dehi ya ki baro ki ba latho aga bible ti kani kalong hi ka jing perkhat jungi iwi pi iwi lani ka jing sngotu jungi bang ngin puson ala de simet namar kam don ka ba ngingin la ban le palat kata kum kibrio handai da ka ba latho ha ka ni ka bible ha ka sam bat ha ka kitab balato ang ne baro mo hak bible tingin long borobor ki ba perkhat ki ba puson la dihi kamde ba ong ba ngeli pentian manu pentian ak sentur jung fite lani ban manu pentian ak sentur junga ngin wat panya na dihi ngin perkhat na dihi ngia da ka bangi ai le kumta bat da ka bangi puli ka bible tingi sem ba kairap sibun ha ka jingmut jing perkhat lane ha ka jing kuslai bro ha ba pi puli ka bible ngasngau bayo ngayo mensia mela dia tedi nang takdaw nga pachat jingmut lang pi da ka ba pi thiet lani pi puli ka bible hala yeng ha ba pi kuslai lani pi dan kano ka jing sngau ha ka mensia mu jong pi ka bom la shu ban perkhat lani ka bom la shu ban manu ban ai mensim ya kata ka jing siam jong pi ti yale ban pha shu ublai ban puli ka bible bat perkhat bat puson hala dia ti suki hi kan sairap ipi lada pidon kan ya kata ka jinget ka bangangan ngahikai ipi leni ngapun inuksa ipi ti mentangan puli no naka sam naka ka jing duai ban yo jing job ka jing duai ban yo ka jing job ka jing ruai ka sam dobit naka sam bes pa pra kadonut jonga ka skem ko blai kadonut jonga ka skem ngan ruai ban ngan kunut to pej mat ko mensim jonga to kijot ko duitara ko sitar nga kan siu ya ka step nga aingu ya me ko trai hapdeng ki jat ban rio ngan ruai yero ya me hapdeng ki pat ban rio ka jing it jong me ka kot chadu ki beneng salor ka jing sisa jong me hadu kilo ko blai to pen i yala ka jing kraw chadu palat ki beneng bat ya ka buram jong me ha ka perthei baro to pelaj im ya ki ba i to pelaj im ki ba i jong me to yerap da ka ti kamon jong me to jubab yang ublei ulakular na ketempul jong u nga unong job ngan pia e ka sikem ngan sam banta ya ka them sukor ka gilit ke jonga ka manisi ke jonga ka Ephraim ke jing sop kli jonga ka Juda uding sensyar jonga ka Moab ka Dabor sat jonga ka Edom ngan kerdem juti halor ki Filistia ngari sajing job Aisha ban yalam yanga sya kanong ba bom la job ban kedaw lenti yanga sya Edom naba melakan taj yangi ko blai bat memlet syu bat ki penton jongi ato yada yangi na unong syun naba ka jingi rap ubrio ka bijai bat ublai ngin sas ngau sulur ma un sakarnyom yekinong syun jongi kani kaktin ublai kani ke jutang jong ublai ngasongu yu ublai ti menta ngan puli sana ka kitab jong sirak kajing hikai halur ka songkha songman
lani ngai i kini kisngi ki ya ka media mo ka ba ketuka kena mo ka ba keran ya ki ketien klam akor ketien si ketien sang ti ngan ong yi pi bat ki jingle ki jingkam ki puon ki brio ki ba bu jingkeli nga balai phim keran i pang kate ki brio balai phim keran i nga ong ya kita ki brio ban ngapan phai nga ong phi bar khoj phi apet ya ka phim jong nuti phi apet phim nuti namar kabriu haka juk menta mdan shu kibriu kila tiplun namar balai ki deitang ki bakwa kamai pisah ki social media lani ki kwa ban yalam bakla ya kabur jingmut jing perkhan babun saka kajing ya penjot kabun kajing sha le bor sha thombor jong ki kenthei ti menta ngan ong ipi halor jong kata ka jing ja baro kaba pen i ba wat hayo hat ru kabun kajing jorong pti mo do usen rang brio ya ka kenthei hande ka kam simet jongki arngut ngimla ban i ai hande ya ka ek bale thatlat lani ban jorong pti man le ban le da kabor lani ban le bi jot kamut ban le da kinu ki jing le ki ba mi ha ngimla on priang ki mlang salang kata kamut ngino priang dari hande kumya kata ka brio pan ka bale hi dala ka mons ko bhala jong kabakan tho pan ya ka imlang salang kata kamla banlong ti ngang ong yak kum ya kata namar bangingi la dep bakan nuti kan nuti hakaktin try jungi kaktin try jungi kan nuti ki ong ka kusbi na ka kusbi ki ong ka thei dimet ti haba ka thei dimet haba kan nuti hi borobor kamju khen ya ki men para kamju khen ya ka kur ka jat kamju khen ya ka jat benriu kamju khen ya ka aka paro namar balai kadei kan nuti ti kan nuti hi borobor kadei bi kan nuti ngimla bani keren siapang kan nuti kan ong bet ngangale kemet lajong phinomla bandi ye namar ba kadei kan nuti ti shua ba ngingin sia elam bakla namar ka kamai pisahi daki video jongka hendrei kumya ya ka video ka banganga keren ye pi nga sneng ngapen i hendre phim la sngotu phim la perkhat ya kata badai na kata kadau kamdon jumut yang abangan ye keren sipang kanuti skap angni abangan pulie ngan pulie bar sa perkhat sa puson hi namar balai ladang keren hangni ladang hikai babun hi kiamong ngan ong ye pi lada usumba jung usnyang menta ban ai nyang pai ka snyang uta ubari yo snyang kpa upandor menta arhajar tam sisen pencongka ti kandon jing mut ayu pade ya kejat benriu jungi ya usen rang jungi namar balai banli aisembai long ba ngi ki senrang jungi ngili aisembai ti bunsin lah habanga keren kumakeren mangapat kin ong be kabi sniang hendrei nangkor pade usumbai jung usniang pan namar ri usniang ban chongka songman kadon da kador hendrei ya kejat benriu ya senrang jungi kejat benriu jungi ju dondor namar don teng bla don kun sangut nrungut nyungut prangut ru hendrei sakhen ksau pade halaka tengah sakhen ksau halaki kun namar kim khen kor yelo ukpa ti de na kata katau kan don jingmut ayu bangin dang ye kren halor jong kani ka dustur jungi ti kan don jingmut ayu namar ka bible ka hikai da kumei bat ka jingle jingkam juki kilet da kumei ti enda kila alung kristan ru hendrei ya kata dustur ban penjot ya la kayeng kasem kimla ban i badai na kata katau bakam don jingmut hiru ladang ngindang ye kren siapang kanuti kadai bi kanuti te mentangan pulie no shuai pi siapang ka kitab jung sirak nakal nong ba arfun riu suk utunga ubadon ka tengah ka babha namar balai ba kajing ajat sakakmeni kajing ajat sok paru kata kadai kajing ye it jungki arngot ngimla ban le kajing ye jungki arngot hendrei bahkan kampen baha kamut kadai be namar baro seperti hi kajat kadai sya urang ba kan kampen baha hi ya kajing im jongki arngot ya ka kenthei bahkan long hapo tang lada ka ajat sya tengah hi kala long hapo tang kata hi namar cenrang hi borobor unu cenrang uba i hok uba bale hok ya la ka tengah hendrei bunsin ukala khongpong hakani ka jadbenri jungi ukala khongpong ka dor bar karong ka jung ukala khongpong nomar kaban ka jing khuslai u bunsin ubri ubom judi meno nda ula don kun don la ka tengah lagi kun ukala di bale ukala di namar baban ka jing khuslai
ban ka jing kuslai haka jing mut jing perkhat jung u nalur ka jing duna ka yo ka kot ka bela ka sngi namar kam niar ka jing mut jing perkhat la syate syakum haka dustur la syate syakum haka dustur balai ka dustur ka te ka kum yo urang ba namar bunsin hi ki ong bit ba kat bali urang ba utrei ukta kamai ka ji baro khot ni ka de bi jung ka kan thei tie long thik kumba ulong mrau haka jadi nak takadau ba usendang ulong be hana ba sudon kam be tangon pendroi tila don kam tangon pendroi tien don kam ayu bani syong isa lang habadon kam tangon pendroi don kam ayu bani syong isa lang habadon kam tangon pendroi dia kai ke ba penlong ya kirang ba jungi babun hi lada ngakren halor ka jing sisa ki kenthei kin mong handai gidon par ki kenthei ru ki bakarsan ya ka jing kren jonga namar bale ki sngoto ba ki mat ka jing lada ki kendu pada ya usendrang ubasyunang taman ai sambai klem sapan balik kay tengku kumta kay tengku namar ba kamdon kata ka rukom penyat ke babiang kamdon kata ka an suka songman ke babiang kamdon ru kay ke bala syahi kay nak benta ka jingba nak benta ki imlang salang ti de nak ta kadaw ki klet ya menor namar nyutrap haka juk mensiwa kamut lada ulit tengah ya kanon ga brio ka ba kam semla ajat seu ti ki jingdon jing empat ubat sala dia kat bah kani ka juk menta la kalan jelebi kemut teng haba la song ka song man ade biatho kajat kade kenthei de usna ka yeng nak benta jongka thiet kali nak benta jongka phose ha ka bakut yala de uposna la tila de bah kanu kanoru kamdon re kata ka bors ngutu ban burom mila utnga la ne ban burom mila ukpa leni ban burom ya utau no ajala ni ban burom ya utau brio ubakit baba e kayeng kesem ban penbit penbiang ya la kayeng kesem kamdon kabukum kata kadon bit tangka bensim skau he ngati ngamjuk penpo ngayo sngo babon hi ki kenthei kilong kumta bon hi kenthei jungi kilong kumta ngati ngamjuk penpo kidon ki long kemi mo ki badai ki kur ki jat jongaru namar ki sejong ta ngati ngamjuk penpo hapor wa pia tho pan ngi le sakhi mo pipriang hun kat ba ngo hop le ngi kular bang ngi hok ngi song hok baru khoi la de be kular ye baru khoi ndala de be tho yo khon iwe arngut sedang ban keren he yo tengah ngati ngamjuk penpo ne song la kajong da song la kajong da usenrang pede haba umla ban sya e kata ki baru khoi subul da ulit bri suwe kin skenop de oba uklim tekemut suwa ban ba un klim ru de ka kan thei hi ba pen klim yu Shua ba undi kiat o dei ka kenthei ba pa di kiat yo ba pelong yu bon di kiat. Shua ba un penjot yele dei ka kenthei ba penjot yo. Te kam dei na kam tajung orang ba. Handre lada ka kenthei ka sngutu. Kamot usenrang ngan ong yipi. Lada utrei sikam. Lada ka kemi ka bha. Lani ka tengah ka bha ngan ong yipi. Double untrei ya ka ba uju trei. Lada kanang pen i susu le yakin nuksa ka ba bha nam tajung u. Wat yela dia uklet namar balai usngutu bat kadau jungi kirang ba hi ngi im na benta jongno ngi im na benta kikun na ka benta katanga handrei lada kata katanga pa de ka bam maloi kala yela utanga la ni ka bam jabing yela utanga ka bha ba i ben phet wat da ka wei tang kata him don lat don ti phet da ka wei kat banang biang kapur ya ka ban ye syong ba kata ka brio ka bam sem la sngutu ya ka jing tre sitom jong pi ka ba phet i wat ka we kade kasuk kata kalanti ya ka ba phipin ya bunya ka ju si ka ju ti manta halor jong kani ka jutang ona kitab jung sirang na ka jutang bariam ngan ong yipi ba hangni la tho ki bro khoj ba ngin long ki brio ki ba perkhat halor jong kani ka jing tho namari ya ka e ka bala tho ngim syam la tre ban puson ngim syam la tre ban perkhat deina kata kadaw bangi sajot ala kisngi kai imlang salang don teng pat kirang ba mo lada ka kenthei ka i hok ya uru handre nang thaba pat chani satai nang thaba pat kata ngim la alat ha ka jonglong brio nang thaba chani satai sa penbiet mo don pat ba kenthei penbiet teng la de tip bodi toy utai tengah jong ki brio ru ginak kwa pade yu ban penon kam bakla la ni ban mesios yu la ni ban long ba ngi kwa ban penon kam bakla yu dak ba ngin yo ban sem kabu yu namar ba ubit ubiang kamai kaji wa ubiang kamai ubiang pisat ka ni takadaw ki
padon kam baklai u ti don pede u rangba uba duna ka jimut ni perkan ungop ndalangop kamut ndalangop pan kamut kata kentei kan yele bit ban yo tang kapisa bat haban penduna bo pli ya ka tengai ki kon la jong ti kania boro hi ka dei na ka jingli ri kawan na ka jingli ri ka jing bom pau bom shai ha kata ka jing le ha ka ba shai ka dei ka jingli ri ka ba sapenjot ingi ti hendrei mental ada usin rang pan mental ada ui lani ki kan thei ki stu jingmut kam don jing e usin rang lada uri arngut laingut kam don jing e hendrei mental tang ka weiru sam si tom man pen sngo thu ten don jingmut ayu usin rang ban ri bon bon ngut ki tengah lani ban bet sembai ber situ don jingmut ayu lada ula ban le kum ta un bet sembai sibun kamut lada uri ya kitu ki tengah bar khoi upen bet biang te kam don jing ta ka imlang salang hendrei menta da ka ba ule kum ta pa ule chongkha satu ubet sembai bi satu katoru almet ti katu ka tengah trai kam sem latip i ti hakabakut kamut lada kitu ki khun badai na ki we ki tengah pan subu ki poi yalang si para ndal atip ba ukpa di uju hatu kasang kamla ka hatu kata kam de kasang nemar ba ukpahi umdon ya kata jingkit kli ukpahi ubabet ya usumbai ukhen ba uta usumbai udei usumbai ba po jong u te menta la da ki poi song khasi para pat ki kimi te la ka jong kan ukpa pat di uju te kata kam de kasang kani ngidi ban perkhat in la dia ngidi ban perkhat in la dia bali ngai kran si ngani wat bon hi ki bakan tho yanga ki ong ba kwa ban penjot pen pra la ne ban yalam baklai ka dustur jongi kunung tai siwa ba pin sngo thu ya kata ka dustur ban hangno ka syong kata ka yang dustur bat uai bala ban pencaya kata ka dustur te kemun ya perkhat hi mapi dan dustur kadi ka dustur jong ka jing ya jing thok jing syukur lani ka jing penpat penpra lani ka jing kwa ban penjot hi ya la ka jat ban riu jong ka kwa ban penduk pendam ya la ka jat ban riu jong kata kadi ka dustur namar belai lada piduk kin isi ya pi lada pi ruspa kintan arsut ya pi lada pi ruspa kamu kin syun ya pi kinsyun ipi de nang takadau da pila sedang beruspa kila sedang ban keren kum tai uman si ono uman ai ksu la keno la le pujan uman ai bi kum ta terter hendrei la da piduk pat pe ho utu di mentu pe ho da usiar bha utu kadon kajing iben pat ti teng la da u briu u batrei bela trei sngi kemut la da lit bela ban bano utu trai ba ai kam ula trei slam keno ru hendrei utu trai je perkhat yu ngasiam ba hakan ni gejat benri jungi kalong ta kamut utang su kam kiu khendiat la ni ukam pro jabieng mo u trekam tum tu la sedang ya kam ula trai sniu ba ula tu tang kata hi kam don ke ka ba ngila ban sngo perto ya lada unu trai pat bau ai kam ya to ubriu lada ula kiu to ubriu kamut upenya ye ki kam ki jam bit biang ni lada ukiu ka jing sisa udi ban kemen hendrei hakajat benri jungi utang su kiu unong bela kamut tangkatahi kamen sem kala ing ya umalik kamut unong bet ba ula to ya kapisa jonga katahi borobor la ngingi sem haka jing haka ka tre ka kata jonga kamai kaji jonga kamut kabangang belana duk mensua ngasem bakal longkum tasisa ti de nang takadau ba bonsen hi lada ngatre hak ya kakam kabang sakri slamru ngayu iba kata ka jing perkhat haka jimut yung perkhat jong ki ba don ba em la ni kita ki brio bodon kabor kam don hiru kajing sampang lagi kam don kajing sampang lagi wis kwa abet tang bon daka to ko umsep bangingi tre si tomi daka to hi abamlang de dena takadau nda lapang la si tom hayang asam poi belor poi gawti poi kamut haka to ko por kamut bisa perkhan balai jakum ni balai longkum ni badena takadau ngon ong ipi ba kajing le kajing kam hi kibriu ki batrei bet kibriu ba keren bet ki batrei bet ka kam ki batrei hok ka kam hande kim sem la yo la ka hok mano ba pendu ka hok jongki dei kita kibriu bodon ka bor dei kita kibriu ki ba ai kam ai jam yangi hendre bonsin ki yo roj padi ka hok jongi ba dei na kata kadau nda ki khon ki kti jongki ki yo pang ki sitom kamut ki yo jing pang ba khala kamut
yanokin keno kadai ke jing le ladi kadai ke jing bom perkhat jongki kadai ke jing bom sngoto jongki kadai ke jing pen ken jongki ya ka hok jongki beri baduk kadai na kata kadau ba ni halaki sngi amdei banga kerkok amdei banga ngakran banta bensin yiki handrei ngapen i kalanti jong jing sisa ba lada phile kumta phin yai mat hi hala ka jing im jong phi ya ki jing jinjar lada phi pen khenye ka hok jong ki bru boduk lada phi pen khenye ka hok jong uta unong bala jong phi lada phi pen khenye ka hok jong uta u ba phi ai kam usakri jong phi ti kamot phi jinjar hi kamot ublei utip namar ba ublei udon bat utu ubri ubsha e ki jing jinjar bar khoj uba susngap bat ubam kren uba shule be namar bu uting la datang thik tien ya phi kamot phila pendu ka kam phila be kam te de na takadau susngam ban ngi susngam bekani borobor hi kawan japan ka pap ka sang la ne ka jingpang jing sitom kali japan ha kitu ki brio ki bom perkhan ha kitu ki brio ki ba penkhen ye ka hok jong kitu ki brio ki baduk jong kitu ki nong bela jong kita ki ba mat ya ki jing jing jenjar ba ki kendu ha ka tri ka kta ka mai ka ji ti ublei udon rekat bat ki ban upen jenjar pat ya kitu ki nong ban ben pan kadi kata hi ti menta nalur halur ka jingkran kelum jong ya baro ti mentangan pulieno sana ka kitab jong sirak ti sasngap hi ne ya ka ba ngapuliena kitab sirak sasngap hi ya la dia sngap hi perkhat hi puson hi hala dia na ka banta jong phi ki bala hel asan ti na ka banta ki ki khana rit ki ba comments la bla ki mat ya dep satu handre perkhat phi ki bala don la ki khon la ka tanga la jong ti perkhat hi la dia simit hatu ngin nang ni ha ka ju ka jinglong ne kumbangi long menta hatu don mo bala banyarap phi handre buon tang ki brio ki basu kran khlamre mo kiba syukuran kelemle la ba le kelem keran ne la ba keran kelemle ti perkhat imapi namar ba haka jing hikai la ne haka jing keran jing khana keran dak tin la jong ba le ba ngam ju sngau le rani ban keran ik tin la jong la de hangno ru ngam sngau le ran hendrei la danga la da keran dak tin waru kada iktin la jong da keran dak tin boy ru kada iktin la jong da keran dak tin maram ru iktin west ru kada iktin la jong ti kai ke jing ye pher bangi ngin ya keno ba ngamla ban sung thu da kren kten waso ngamla ban sung thu da kren kten war ngamla ban sung thu da kren kten boy ngamla ban sung thu kani hi bro khoj ka de hi ka jing bom kwa jungi ban sung thu handrei habanga ngali tre sawaru ngai sung tenat prolog bat kita kinong war ngakren war lang habanga tre sawes ngai kendu ba kinong wes ngakren wes lang habang ali tre boy ngai kendu bat kinong boy ngakren boy lang ti kai ka ba don jing pherang ngam la aban bu jing pher i ru ngasgau bet ka ba bang im lai lut bet kumni ngan kren khana bet kumni ka chabalet ki prolog belai ki babun ki prolog krahai ti de na kata ba ngasgau bang im lai lut kumni hi ya ka ban ngan sia kontrol hono ban kren kumta mlong ban le kumta mlong ban sia kontrol hakita ki briuk bedon hakabor ban balang jongi msa ban le kumta balang jongi msa ngam tre ban nget kita ber khoj nganget tang ha ublei namar bari ngas ngulai lut ki jing em bangan ya kren bat ki prolog projor ki baik bathon ki prajat ben riolo jong ban ya kren ya khana ban sngap ya ki jing jong ki ban ai jing mut ya ki ban ya phliu jing mut bat ki kamut kata kadeka ka jing kwa ka junga ngam don kaba ngala ban le namar bale ngai yela dia ngadi bru boduk handre nga tenat bat bangin ya share bangin ya peni bangin ya ajing mut markel yang kajing ya bantalem iwe kamut kade kaba ngimla ban ya bantai ka por mo ban ya don lang kroi handre menta ka perthei jong ka social media la ni ka perthei jong mobile kamut da ka bangi kran ya khana kumni tengi yo ban ya text la ni ngi yo ban ya comments tu ti kamut ba teng haba kisngo ya hap ya ke jengkran jonga kamut kidan bawa ni kendu ban kran kublai sibon badang ba kumta tenga ngayo mansiam ngasngo tenat namar bele nganang penbuon prolog yela dia namar bele ngasngo ten kemensiam namar ba dan teng ki brio ki ba yo mansiam nang jengkran jonga ki ong ba badang haba pikiran pis sngo tek kum ya sngo tek kum kadalong si cha kam ta jing im jonga te kai boro khon ong ipi phai ublei phai xiao blei nadu ka mansiam ka do not ka jongphi namar dei ma uhi bala ai kani ka jing im jungi
dei ma uhi ba ai kani kejing im hangi ba ngin im ngin ki ngin ksar ngin tring ta lang ba ka hukum kejung u ti ndei ban klet ban ai ngu ai dam yu blai halaki sngi na kimen step lani shua ban thia man miet ka de ka rukom yengi bangin ai ngu ai dam yu blai te lum pi ki baladon la ki khun la ka tanga te kamut lum kroi hieng hikai duai ban ai ngu ai dam yu blai halaki sngi da ka ba pili akumta kamut ka akor jongiru kan yai ne kan yai sa da ka ba ngi tep ya ka akor ka buram ban peni nuksa ya laki khun ki ba hadin habot kamut kin ya kan ti ka badai da ka ba ukpa ka kemi kin ya don ban lum ya ki khun ban sneng ban kraw ya ki ha kapur ba ki don lang haju shua ban thia ban dem kamut ka de ka ba pen bhai ki mlang sa lang jongi ti da ka bangi ngi le ya kinu ki nuksa ki babha ban pen ikat kum kajuk namar yo ba ngiklet no ya la katanrai le jong da ka bangin hikai kata ka buram ka akor ka bala sedang ban hiar arsut ban ngila klet no ya kejing hikai jong ki patemen jongi ki kinyi temen jongi bat ya ki long chua man chua jongi pi khanang ba kan num du nomsa ka rukom le ka rukom kam jongi da ka ba ngin pen i ya ka pateng ban sawan da ka nuksa ka babha bun sien hi ngide ban bat be triang ya ka ka balap tin nanti da ki long chua man chua jongi kamut ya ka jinget ka ba pi don hala ka jong ka jinget handrei compare ti handrei ya ka tan rai la jong hi ngim de ban klet leiru ya ka jingle ka jingkam jong ki long chua man chua jongi ban ngim de ban iben ban ngim de ban ong bet ka balarim ka basniu handrei babun hi ki rukra perkhat ki ong ka barim ka de ka ba namar ki ong kumni wat ki parang ki ong all is good ti de nang ta daw ba wat ju iben hiru ki temen ki bala pu nyuli das ngap bah shua ba ya ke jingkren ke jongki sa juba par hadin henry menta kamut hapor ba kren ki rutemen e pila iben yeki pidona kamen sim jong pi ka bala long nyeupo yeki ti kani hi kan sapenjot yepi halagi sngi ke jing im jong pi namar balil de pi nyeuben la ne pi iben yaki bala shua yapi kamut kani hi kampan bahai ke jing im jong pi jadi nang takadaw ba halaki sngi halaki jingmut jing perkhan to ngam jeliu haki ke baro ki ba phile phikam la da kata ka ba phi ngam jeliu ki ke baro haka jingmut jing perkhat jong pi phin sakiu halaki sngi ti mentangan pulieno naka kitab jung sirak nomor ngabunia palat manga yan pulieno na kitab jung sirak suk utenga ubadon katenga ke babha kibun arsya kisngi jung u katenga ka ba ko ngu kapan kemen nyela utenga bat u imsuk imsan baro sirta katenga ka babha kalong ka jingkerku ka bakrau ya ka ba yaka an ai how to ubri ubating buram ya utrai ublei bating buram ya utrai mo nga pede nga ai be yaka an ai how to ubri ubating buram ya utrai ublei hangne tho tong utrai handrei utrai ublei kamut udi utrai ka jik im jungi ken ti yaka an ai how to ubri ubating buram ya utrai ublei lada riuspa ne duk kadonut jong u ka kemen bat haki por baro kadur kadar jong u ka phuman ti kamut ladai uyo e katengah ka babha mo ulong kumta ti de nang kata kadaw ba kamdan reka ke jengkwa jong urang ba ka ba khampalat ban ya katengah ka babha ti de nang kata kadaw kapan kemen ya kaman siam lada katengah ka babha kanang pen samla bat kanang pen bahabriyo haba utengah ubayo ya ka unpet ya ka kamut ban ya kaksiar ru nala maka ti hendrei lada ka tengah ka basniu pada nei urang ba ngan ong ipi ha ka jing sem lajong ka jing sungthu junga ngajuang borobor lada pi bha nei te kamut lada nga pet ye pi kamut nang la ka ksiar ban ye pi handrei lada pi sniu jing long nei leni pi bam je bingi nga nei ban ya ka dor jong pi pat dang la ka kata ka de jing sngau jong urang ba de na kata ba ngamla ban buri ya ka ba penlong hangan re ngamla ban jerong ktil ne ban chok ban dat ne ban yupan handre ka de jing hikai bet bangin job da ka jing e ki bro da ka jing e ngin job ki bro de na kata ba ngan ongi pitang halaki jing kren ru kanang la ka ba kren da ka ktien ya ka ba pin bom do udin kanang la ba kren da ka ktien ya ka ba pin jerong da ka kti namar balai ka ktien hi ka ba pikren ka de uding sempat lada pinang ban keren ban khana bat ban penkelai ubrio handrei ban ya uding sempat pan ubah klem sneng klem krau
kamut kalong tik ma penjot lani ban yalam bakla ba ya kaman sim bat ke jemut jung perkan jong ki brio ti de na kata kadaw ngon ong ipi halaki sngi kadon hala ka jong ke jing yalam ti de na kata kadaw la da pinget lani pi bot ikan kusa jung badang da ka ba pi pule ka bible pi perkat pi puson pin sa job halaki sngi halaka jing jong pi ke baman la ka sngi bat pin sala ban hikai ki kun ya ka yeng ka sem bahkan kan roy parum pare kan kiu irat halaki sngi ti sakani don kanika dekot ka ba basan don lightly ki ya ki ba ka do nut jonga ka tieng bat ka basaw ka pen serkai yanga ka jing thadrong da ka sinong ka thau ka jing thadrong da ka sinong ka thau ka jing yalang jong upatkar bat ka jing mudui lam ler kini baro ki kham sniu ban ya ka jing yap kani ka ja haka imlang salang jungi bakalong tahi namar bunsin hi ki tharai menchono ki tharai sniu ki bri mo ba mi kata ka jing huri hura tangba gi ya syo ya dat hi project bri lojong namar bali ka don kata ka jing perkhat ka ba langam haka jingmut yang perkhat ka ba sniu haki kamut klem da kali klem da pertheu la ne klem da kran klem da kana tikani ka wara ka jing le ran ya ka sinong ka thau namar balei ba hang ni la tho lupa don lightly ki ba ka do nut jonga ka tieng bat ka basaw ka pencerkei yanga ka jing thadrong da ka sinong ka thau kamut bunsin hi ki sinong jungi ki sinong ki thau jungi kamut ba dan ki tu ki sinong mo ki ba klem kali pertheu kamut kawang mau blok lenti keno mencono keno mana iksut te pen man sawi ki brio syo dan ndal ayap ubrio sakeno ba uto ubrio ude mencono te kamut uto ubrio bayap umjula ban jubab lanoru namar balai de kita ki mencono de ki ba bom penyap ya uhi ki de ki mencono ti kani kamut ka de ka jing bit bat ha ka jing bom perkhan bom wat bania iki bro namar bom kwa hiru ban ya dakilenti ki bade kat gum ka an kata kamut ka de ka jinglong jong kita ki brio ki ba transnam ti kini baro ki kam sniu ban kini baro ki kham sniu ban ka jing yam ti kamut la pi penyap makana kamut utu brio boloi la pi penyap ya ublei un penyang henre ya kitu kinong penyap unsa ai de kijing persaja kiba haka jing jong ki man la ka singi kamut kin samat iki jing jar ka jing jong ki namar ba bonsen hi klem yo jing shai uta ubayap uklem yo jing bisar bahok bat bonsen hi ki mudoi lam ler penban ti de na takata ba ngin long borobor ki ba perkhan ngin long borobor ki ba puson ya ka ek bala tho ka bible handre don ka jing diaw man siem bat ka jing khuslai haba ka wei ka kanthei ka bisni ya ka wei pan bat baro ki yo tip na uthali uba thalan ka tanga ka basniu kalong kalangkor masi ka ba kersyut ka tanga ka basniu kalangkor masi ka ba kersyut bat ka kata ban ka kata ka tanga ka basniu kalangkor masi ka ba kersyut ban kata ya ka kalong kumba kham ya ka nyang lar tham ban kata ya ka kalong kumba kham ya ka nyang lar tham mo brio bayo kumi gini ki tengah kamut semjing e mo teng habadon kam ru da udon kam e kata ya ka kan abit long tik kumba khang ba long kumba kham ni ka nyang lar tham sya kan ka kan tha batulum hadu jauh slow ka man siem ka do nut jong tau tengah bayo ya ka mo teng habadon kam ru da karan e rum long da karan dom le kata kana he sur ti kani ka kamut yengi ki barang ba yengi ki balarang ba ki baya tengko komi kini ki jat kenthei mo kini ki jat tengah kapan baji ka jingmut perkhan ti menta mo ban kata eka kalong kum ba kham ya kan yang lar tham ka jingdom kalong ka bajur haba ka tengah ka buat ka jingdom kalong ka bajur haba ka tengah ka buat kamut da buat li kenthei kamut kan long su kalong kanuti mo kan tip syu yala karan karem ani hang ni te kamut ka ek bala tho hang ne kamut ka tho ya ka jing sisa mo ka ba ki kanthei jung ki dali sisa kumta te buan hi
ki ba yat nuti mo ki le kumbale ka to ka brio sapo belor mo ba penbut nami ke brio lojong kemut ka jingdom kalong ka bajur haba ka tengah ka buat kemut da daily ka tengah kan buat kum tu tip syuk tengah unle kum noi ka kan om tip syuk ialah karan karam ru tie katu ka kenthei ru kanom kam tip syuk ri karan karam lojong ru de na ta kata vin ia pet ki film jong ka te ki video jong ka kam don jingmut kajing auria ka kenthei ka pa wat ha ki khmat ka julong kunta kajing auria ka kenthei ka pa wat ha ki khmat bat ju itu ya ka na ki irmat jongka namar don teng teng ba kidale khala himo ti da sumar bha yala ka khun ka ba mutlop mensim na ka banta jong ki kmi ki pa mo ti da sumar bha ya da sumar bha yala ka khun ka ba mutlop mensim ti kata kemut ki atip hi ki kmi ki pa yo katang su yo mon kan penjot yala dia ni yo katang su yo mon kan penjot yala dia to sumar yala ki khmat klem ran jongka yo ki penlengo lada yo pi lengo lada kali apa persya pi kumba unong let jinglet uba sliang uang ela ka sentur bat udi ka kat ka ba uyo hajan jong kum taru maka kum taru ka kun kenthei mo ka ba mutlop kalong kum ni kum taru maka kan syong kat habalap ka jaka bat kan penang yala karangkap ya unu uknam so ti kani kalong ya kitu ki kun ki badon kun kenthei ka ba kum kata kamut kan da poi sabar ne kan da let bulen ne kan le tre kata kan penang be yala karangkap kan penang yala kitu ki serkat la jong sto kan le kum ta ti de na kata kadau ha perkat bah kajing bahabrio jong ka tengah kapan sengo bahaya utengah bat kabut jong ka ai klen ye kisieng jong ka tengah ka bajar-jar kalong kajing ai utrai kamut ka tengah ka bajar-jar kalong kajing ai jong ublei mo jong utrai ublei omdon bat omdon ei ka bakham koridor ban ya ka mensim ka balayo jing hikai ka tengah ka badon akor kanang bahabrio bat omdon tarajur ka bala bantheu ya ka dor jong ka mensim ka bakhuj kum ka sngi ka ba mi halor kilum kenjang jong utrai kum taru kalong ka tengah ka babha ha ka yeng ka sem ka berhenti bha kum ka syarak ka ba pernai halor ujing penyang uba kentang kum ta kalong ka khmat bhabriu ha ka met ka ba isyong kun kum kirishot ksiar halor ka syaurot rupa kilong ki kejan ki ba bhabriu bat ka donut ka baskem naka dekot ke ba kani ka dekot ke ba khat prai hakikat to kat ni kijing tho ki barim ngisiam ba kini ki dekot harum ko khun jonga to pikir haba dang klan dang ban om IT yala kabor haki thei nong wei nalakari to jet kalangkha ka ba seiso ban da kijing shania to bet hangta kumta phin yo ki khun baro saudong jongphi bat kini kin khi kin san ha ka jing sngu singan kanuti kalong kum ka kerkha bat ka kenthei ka badon lok kalong kum ka kut jing yap ya ki bakudup ya ka tengah ka bakhlem blei uyo ubrio ubakhlem an handre ya ka tengah ka bari ublei la ai ha ubrio ubating burom ya utrai ka kenthei ka bakhlem ran kale penjak burom borobor handre ka kenthei ka badon akor ka sngew le ran wat akhmat utengah lajong ka tengah ka ba mutlop kalong kum ka kso ka tengah ka ba mutlop kalong kum ka kso handre ka ta ka badon mensim senran ka ting burom ya ublei ka tengah ka ba burom yala utengah ka pau kum ka bastar ya baro handre ka basarong ka penjak burom yala utengah kan sya keno sniu suk utengah ubadon ka tengah ka babha naba unsa imtemen ka kenthei ka ba kap kalong kum ka turoi thma kani kamut ikitu kenthei mo ba blap hang ne to bet ba kap mo
ka kente blab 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 la ne ka bunya la ne ka bahe nya ka bahe ktin ka ba nang tang man peni surut beriu la ne ka bahe nya bahamo ka bakar kaj bakar kau ban pensit tang kumno ban yo yesho yadat kamut don kani hang ne don mo kamut ka kente ka bakap kam kalong kum katuroi thma kalong kum katuroi thma ban jar uba ko un im hakatma len tertaj ani kajing ma ya ka hok ban kajing long lok don arteli ki eke ba pendiau mensiem yanga kabalai pade kapan pulom yanga usipai uba swai namar ba ukerdu long thik kum ya badang mo namar ba trei chokidar tangba kat nang trei slam kata nang duk ti kalong kumta namar hangni pede ka farsi gadon don arteli kini ki ba pendiau mensiem yanga kabalai patde ka pendom yanga usipai ubaswai namar ba ukerdu uri pro jabing ubasha le ben uri pro jabing ubasha ben kamut ya uri pro jabing kamut sabeng mo sabeng oh teli bi oh teli anna oh teli uteli sipia uteli wabi tasam teli tangker pareng ru menang bahara tang dakren ru ngim sngotu taura ti kalong kumta namar balai ba kadan kawe kentien mo ba kumba ong i madu tensong mo yong kumno ba ya uso ubabha baro ki kwa ban kawang mau ban khet ban yu bamno ti kadai bo ong madu ru ti madu ne imahe ngam tip tang ba ki baro ki ong media madu tensong tengar ngosi ong lang mo madu tensong usipai ubaswai namar ba ukerdu uriu pro jabing ubasha ben ubriu ubapai nakahok syakapap utrai ubudak ba ya uni ubriu ba un sayap mensal ubriu ubapai nakahok syakapap utrai ubudak ya uni ubriu ba un sayap mensal unong khayi ue asat banlaj na kabalik bakla takada wikino khayi mo unong khayi ue asat banlaj na kabalik bakla kamut ban le thok ban theo thok ban kwa ban le thok mo ya ki nong wandi la ni ki ya ki nong wandi lang untur mo ban nyon ni kador ban 4 kilo keput la ni ban le keput ya ki nong rap mo unong khayi ue asat banlaj na kabalik bakla bat ya ubadi jing di on don banyau lui klempap ti kata yestu imo di kade ke jing sisa namar bat ya ubadi jing di on don banyau lui klempap kata hap sutu i simet jadi na kata bale ka e ka ba latho ha kitab sirak kamut ban pen kenmau ya ki jingle ki jingkam ki jongi namar ba kita ki ba yo sngo ya kiten senang teman lani ya kita ki jingkran jongki longsua man suwa jongi lani ki bala syai kai lani ki ba yo jingkentukan pam na ki riu teman mo na ki riu ki beriu ke juk man suwa ti kamut ki kham sngo thu khampa ban ya kani ke juk mementa pan babon hi ki ba komen siai badang yo bangiling sngo thu mele kumta kamtan persit namar balai ngang dong ipi bangan reply ru ngang thaj namar balik itu kini aja kena rit sudah. Di kamdun jengmut yang abangan reply ki. Dia nak tak tahu kiri orang ba ki kentei ki ba mat lani ki ba lakam yau karata lani ki ba songka songman ki ba don ki kun ke tengah. Kemut kita hi kam song tu. Ti kini kena rit ki banang komen selabla ki banang ngowit lani ki banang ngomong namar bekinang benut ya kata kajing ngobha jongki. Namar kinang kwa le ngobha be le chong shit. Tiada tem music lo menta dung dang kajing ruai pade kabam dan jengmut syu. Henry kijing ruai ki ba menchua ngan ong ipi ba ngila day ban teimot na ka banta jong kinong ruai ki melung jongi kumya uskan rowel kumya waro pede kumya urana kharkungor ngide ban teimot na ka banta jong ki ban sa kan ma ko jai benrio Henry pause kum kane ka jinglong jongi bisini kin ong bet ba kita kinong ruai kidi nong penbet berio balai ngidon kum kata ka jingmut balai ngidon haka jingmut imperkat jongi daka ba ngingin ya ben kumya kita kibrio kibala no senyang pan ya ka imlang salang jongi haba kirwai makena ka don ka jingmut pan
ti mentah kani ke juk ba mentah babun ban ibenyo lani ban isi no ya kita kilong suaman suajungi kiba lano senyang dakano kano ke jingno senyang handre ngim sim laken kor ngim sim laken dor nyamar ki don kinong rai kiba hadu mentar kiba pang basi tom handre kam don ra kata ka jingno senyang jong kajat benriu jungi na ka benta jong ki kamut bangin ya tei pramangi handre ka don tang ka jing to penban lani ban kopi to ya ka jing trisi tom ke jong ki tede na kata kata ba ledeng iyo ban penun kam bakla ya kinu ki video la ne kinu ki jingrai la ne kinu ki film ki bala trisi tom de ki brio kamut ngis ngobang ha namar kai iyo ba henry ngim sim la perkhat pat ye jing trisi tom jong ki to ki brio hadu kan no ki sitom pan mentah ba ki pang ki sitom ha ka jing sisa ladangi ngi yu no senyang da ka ba subscribe yaki channel jong kiru kamut kala pen mento yengi kamut kala long tik kumbang ngila yarap iki hendrei mentala dangi la liban no da ka pisa ladangi ngi no senyang kendiat kan sot kamut da ka bangili pet jingo ikitu kamut kan don ka jing perto sibon ba kamut ublei nangkar ku sibon yengi ladangi don kum kata ka jing perkhat lani ka bang don kata ka jing itiblam hakai imlang salang jungi handrai pause kam don kadon tangka jing bisni kadon tangka jing bisni kalabam kurun ya kita berdiri jungi de nang kata apa kan jing bisni haka jat berdiri jungi hi kala syongkulai kamut amdan henmen amdan para amdan bahiyang masam amdan prolog prajor kamut pitang so sedang kiyo kamut hang tahi ke jing bisni hakmat kelawan ti de nang kata hanga ngamdon kata kajing snguperi no inoru hendrei tangkawei ngan ong yepi lada unong yelam lada kinong yelam hi kibha nganget ba kinong buot ru kin ba hendrei lada kinong yelam hi kisniu nganget bet ba kinong buot ru kisniu ti dena kata ba haka imlang salang jungi ngam sem lam layu i kanuk sapa ba namar ba kumba ya kita ki brio kiba ngihi ngisania prose ki syukur kelayangi tede na takadau ngan ong ipi ba bale basami adu kan ni kajing ya pat ya pra kajing ya bisni kajing ya tan arsut pramangi kajing ya kajing bom ya skotho jing mon ka bom don syu kajing i kadei bet tang bangi la lendet ya ublei ban ngila penken ya ke jutang jung ublei ngila penken ya ka hukum jung ublei tiada da pim pia sai la kan noru il da pi nang kwa ban ya bu donut ma ko noru ngan ong ipi pin nom la da lele ru ban sngau start la ne ban perkhat da kata jing start brio handre tang da ka jing elam ka start ka ba kat kum ka juk ka bala ai ba ai ban ta da ublei lang ba ka jing pen kraw ya ka jutang jung ublei nganget bet la dang ya bi tik kat kum ka an ka jung balor tam ngin job klam jing yele rung ngin job tang da kani ngin yele ngin job kata kadi ke jing kermen ke jonga namar ngam jukwa ba kandon thma lane ngam jukwa ba kan mi ke jing kulumar ngam jukwa hiru ba kan mi ke jing huriura handre ngakwa ke jing suk handre habang akran ke jing suk kiki da thma kani ka e baru khon kadehi ke jing bom perkhan ke jing bom puson ti nganget ba phi ki ba pe ikani ka youtube channel jonga walda ka jrong handrei mental da phi page edu bandakun sa perkhat sa puson hinal dia la da phi yo mensim da phi sngo ya hap ya ka ke jing kran jonga te sa like share bal subscribe ti ai ba ublei trakenrat until ti yang ai phi sya ka jing bha bangin yo ya kamet ka bokoj bakhya ka jing kra perkhat ke jing start bat bangin la ban im katkum ka juk ka pamanta da ka bangi pin ikan kusaba ba ya kiweiru ti ublehi kerku kerdo bangin yo kamai kaji bobit obiang kanang ba ngindup ya iet pramangi lang ba ka jing kerku ko jung ublei ti tang kini kentin kublei siboni pi bro kamiet pasuk ke kemen